Kene-kene ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule di afililia saukmi. Kimat bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ya kendo Menteri Khana ka Sarkar Pedeng u Dr. Virendra Kumar ya Menteri Rang Ba ka Meghalaya u Konrad Sangma hinin kesngi. Bam Semayu Arvind Saxena kum usyong kenor jong ka Union Public Service Commission. La pendunai ke jing thau renyeng na ka bentai ke samla reulom ka than stay la mingi bat ki gorkha ban yo rungkam ha ka Central Armed Forces kari. Bat sha banilek examine NEET undergraduate exam arja kha khandai ya ki to ki balakin jo sha ka arsan snam karta. Ka khubor babnya Menteri Khana jong katnat Women and Child Development ka Sarkar Pedeng u Dr. Virendra Kumar ulaya kendo ya Menteri Rang Ba ka Jila Meghalaya u Konrad ke Sangma hinin kesngi ha ka office kam jong u ha ka ne ka jing kendo jong ki kilai kren halor ki mat ki bai dei bat ki program bat project ki bahap hapok katnat Women and Child Development ya ki bala pentre kam ha ka Jila u Konrad lairo ya uni Menteri halo ka jing pentre kam jong ka Sarkar ya ki project ba per ki bai dei ba ka Jila Meghalaya uni Menteri ka Sarkar Pedeng udan menta Shillong na ka benta ka jingwan jingo ka basan sngi ka jong u ya ka Jila. Lapan bam semai yo Arvind Saxena kum usyong kenor ka Union Public Service Commission ya ka jing pen bam semai layalam da u Professor Dr. Pradeep Kumar Joshi ubadai dukhot blarang ba jong ka commission u Saxena lapnya so yalade bat ka commission kum dukhot na du ka pratri ujimang ajar khatsan bat hadian kane la sha thung bantre ya kam kum usyong kenor ka UPSC ha ka arphotre ujilio ajar khatpra u Arvind Saxena ubadai ubala pendep ya ka Civil Engineering da Delhi College of Engineering bat ya ka MTech ha ka System Management na IIT New Delhi u Saxena la sha jit na ka benta ka Civil Services bolarung sha ka Indian Postal Service House nam ka kandai spa nyopupra House nam kandai spa prabupra la eno ya kam Indian Postal Service ban rung sha ka Research and Analysis Wing jong ka Cabinet Secretariat ban penjanai ha ka jingpuli halori kam penroi jong kiri ki ba marjan bakanthop ya ka Nepal China bat Pakistan u Saxena de blasha penkup buram da ka khusnam Meritorious Services arja san bat Distinguished Services arja khatar ya ka bala ai da Menteri Rang Ba adu kari na ka benta ki kam ki ba pau ki jong u bat ka jingkho ha ka liang ki jingtre kam jong u Katnat kampo yeng ka Sarkar Pedeng kala shim ya ka rai ban penduna ya ka jing thaurin yeng ha ka por thap kam ha Central Armed Forces na ka benta ki relom jong ka than stay lam mingi bat ki gorkha ha ka twi jong Menteri Khana ki kampo yeng ka Sarkar Pedeng ukiran Rijiju ulaong ba ka ne ka jing penduna rin yeng kanyarap ya ki babon ki samla ka than stay lam mingi bat ki gorkha baking yo ban rung kam ha ka Central Armed Police Forces CAPF katkum ka jing thaurin yeng blabo na ka benta kam sub inspector ha CAPF bat ASI jongka CISF kalong shispa 100% cm bat menta ya ka ne ka jing thau rinyang la penduna sha ka shispa san phunyo cm na ka benta ki shinrang relom jongka than bat ki gorkha katba ka jing thau rinyang na ka benta constable kalong shispa 100% cm bat ya ka ne la penduna sha ka shispa san phunyo na ka benta ki shinrang relom jongka than stay lammi ngi President Kari Ramnath Kovind ula ai kerdan ki unit jong ki sispa khat pratli ki helicopter bat ka Air Defence College ha Guwahati habakran ha kane ka jinlang President Loong ba ka perthai menta kalayu iya kari India da kumwei pat kata kari ka pau bat baklan bor balakmi lenti bakanong kawei na kiri ki bakongsan ki banna banwan ra jingkala ha kalyang ka jingeda ha kam khai pateng bat ka jingeda ya kamaryang ka India kala kiyo bha ha kalyang ka boide ba kam kiri ka perthai kawai nakidaw kalong na kajingna jong kisipay bakun thopru ya kisipay liengsun ka ICR Research Complex jong kathan stay lammi ni Umyam Meghalaya ka National Academy of Agricultural Science ka International Maize and Wheat Improvement Center bat ka Indian Association of Hill Farming Umyam kila penong ya kaya teretai ka baas ni halor kapang challenges and opportunities for farmers prosperity in hill agriculture habakran ha kami ka jinlang unomik mat jong ka jowai o wailat miki shilaw loong ba ka jingmi bnya ikilat kilenti na ka benta kinongrap kadai ka bakong santam banyakran ha kani ka seminar ula banjuru ba ka Sarkar ka don ka benta bakong san banya tre ringkat
Dr. N. Pakesh, Director ke ICR Research Complex Umyang, uloong ba kadon kajing per bakrao hakurukam rep hakijaka lung ba kijaka them, ba kajing persyang ban penkelai ya kami kalong kawe ne kajing anglo jong menteri rang ba do kari pan kentiu arsya ya kayo kot jong kinong rep. Kenigerik All India Radio Shillong buwanam syapi ya ka khubor. Menteri Kam Plating ka kari Arun Jaitley uloong ba kari kedan kam ya ka GST ba kan long tung ki kam ka koi ka kia bat ka kam rep ki bayi trilang haba kren ha ka jinglang jong ka CII Health Summit New Delhi Jaitley uloong ba ka sarkar deng ba ka sarkar jila ki tri la ka jong ha ka bayi day bat ki kam ka koi ka kia uloong ba kedan kam bandan ka jing trilang hap nang kimi ar kenang ba baro kena banyo e ka jing smart ka bakloi bat ka bakot bor Kaying besar bahakli do ka Supreme Court kalasya ikito ki bakwa ban puli doktor ki balapalat arpsan snam karata banyak kun ya ka NEET undergraduate exam aja khat khandai nakabenta ka MBBS bat BDS habaro kuai kari kaying besar ka pensyai ru ba karai bakhat do ban sya jet sya ka jing puli kanya dai bat karai jong ka CBSE ban bo ya ka jing penjalan rata kaying besar bahakli do kala penjalan ru ya ka tarik ban thep ya ka NEET form sa shit yo kata na do mentagasni kenang ban ailat ya kito ki belaherta bat bakwa puli doktor ka Central Board of Secondary Education CBSE kala pentep bakarta nakabenta ki apply ek exam NEET kata yaki general but reserve category kanlong arpusan hadu live host dam karta ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MEPDCL kansas dang ya ka jing boarding bashipor ne ka load shedding nado ka shi tarik nopra arjar khatpra ka belong shi benta na ka jing penyat boarding ka North Eastern Electric Power Corporation bon ne kijaka nung kendong ken hak ban syong ha ka jing dum kumbalai kenta bat kijaka sor kumba shi kenta Ulo mikmat jong ka Shillong South uba Sanbor Shilai ulapli ya umau nang rim jong ka Yi School Laban Bengali Boys School Shillong uba Sanbor habakran hakani ka jinglang uloong ba onsala ban penrung shushu ki kena hakani ka school tang maredapsna ya kani ka Yin School ula kenturu ya kinang penyat school bakinya trei lang bat ki kontraktor kenang baka jing trei kan kam kloi ya ka jing tai ya kani ka Yin School labu bakan kot sya ka iwai pon prapulai klur tingka ka 15th Finance Commission kalaong bakan syem yakilat ki babha bat bathamai bat pinstead yaki kam ki ban kentiu ya ka yo ko jong ka Nagaland ka kenwon jong ka commission balai lang do jong kunor and ki sing kaladon Nagaland ha ka jingwan jong balai sing jong ka bat kala penlong ka jing kren bat ka sarkar Nagaland balai lang da umiti rang ba unai purio ki sang perthai ba per ki kenhon Raymond Ngobha ki kenhon nanang kendong bat nasar banyak kren halo ki jingdawa jong ki habai kran beglap thai kubor usyong kunor ka commission uloong kade kamram jong ka FCC ban pinchlor bat kershan yakilat bathamai ban pinstat ya ka jingkiyo ko yokot jong ka Nagaland hagabai dai bakima jingdawa blayo na ka sarkar Nagaland using uloong baka kanhon kansai kran bha bat ka commission syaba kan shim ya karai Kaji kendu jong ka District Ordination Committee jong ka West Khas Hills kilai kren halo ki jing e ki bakit nat per jong ki district ki ya kendu uba tilingwa ha ka jing kren play ka jong ulong ba kane ka de ka jing kendu ba ningkong e jong ka DCC hadin ka jing sham ti jong kum head of administration bat ukular ban kershan bat shimkhia halo ki jing e ba ki ya kendu bat ki bor bedai kimi ulong ru badan ka jing trailang kenang ban na ban pentrei kam ya ki scheme bat ki kam na ka ka bha kamya jong upai ba Shan penkut ya kubor kimat bakong san sa shisin ya kendu menteri kena ka sarkar pedeng Dr. Virendra Kumar ya menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Sangma hinin kasni bam smau advance saksena kum usyong kunor jong ka Union Public Service Commission la pelina jing thauring yang nak benta ki samla rolun pathan stai lam ni bat ki gorkha ban yo rung kam ha ka Central Armed Forces kari bat sha ban like examine NEET undergraduate exam aja ka kendai ya ki tu ki blakin jo sha ka absence nem karta Kato kubor kalakot kebeluan shpinak All India Radio Shillong hadian kato kanipor nyo so baga Delhi Station na kapantaki kubor kata kapor prabajian nyo kubor haktin Hindi bat kapor prakatsan nyo kubor haktin pareng kanikadek All India Radio Shillong